Phi men shongkurim bad une u briew, bad kane ka briew. Te tang ba ong kmie ku pa, wat pu shongkha ïa thiah syaid wa kumto, na dap shisnem snem ba ka rta phi pat biang. Pat biang ka rta phi te mut ïa shu ïa thiah syaid wa kumto. Dep kata ka por ïa kut kumba shisnem ar snem. La lar kata ka por ong hi kmie ku pa to khun la biang shongkha noh. Ha ka rynsan jong ka YouTube, kiba bun bah kiba la leit jngoh ïa kawei na ka ïing kaba la tip kum ka ïing khun u barim u bajah hapoh ka shnong Nohwet. Ïa katei ka ïing la long trai da u Bah Pynsiew Khongji, 80 snem ka rta. Na ka liang ka jong ngi, mynta ka sngi ngi la ïoh ban leit jngoh ka ïa katei ka ïing kaba la kot kumba 180 snem haduh mynta. Hapoh katei ka ïing u Bah Pynsiew u la batai bniah ba ha man la iwei pa iwei i bynta jong katei ka ïing, kum ka tympan kynthei, tympan shynrang, ki palong thiah ki shynrang, ki kyrpong thiah ki kynthei, ka ïing shet ki kynthei, ka pong shai, ki pong bah, ka ïar khling tiar bad kiwei kiwei kiba don hapoh katei ka ïing. Kumba ka la dei ka tnum ki riewtymmen, na ka liang ka jong ngi, ngi la pan ka jingsneng jingkraw wei ba la rung hapoh katei ka tnum. Kumta u Bah Pynsiew u la ai ka jingsneng ka jingkraw kum ha ki por myndai, ha kaba ki riewtymmen ki ju sneng ki ju kraw, ha kaba ki la ïoh ban shong sawdong ka lyngwiar dpei. Ka jingpynneh pynsah jong u Bah Pynsiew Khongji ka la long kum ka dak ka jingbuh sah kynmaw ïa ka mati u barim u bajah. To ngin ïa sngap aïu u Bah Pynsiew u la batai ïa kane ka ïing khun. Ka jingkhang ruh kaba jingrben dei. Wow, tngen ba dei. Ka por shit ïa dei ba, tngen ma. Syaid ïa. Kumno por shit, katba por shit long tngen, por kriat long syaid. Syaid. Kriat dei tat, shu rukom. Shu rukom. Mama, khublei shibun ba kumba nga ïohi ha ki rynsan social media ba ki don ki katto katne ki briew kiba la wan ban shim interview ïa phi halor kane ka ïing khun ka jong phi, bad na ka liang ka jong nga ruh nga kwah ban pyni lem ïa kata ka jing, ïa kaei kaba katkum kane ka por kaba mynta ruh ka dang don kut kane ka ïing ka jong phi. Te phi shu lah ban ïathuh ïa ngi kumba katno spah snem kane ka ïing ka jong phi haduh mynta? Kane ka ïing la don 180. 180 snem. Kaba mut la katno pateng briew tharai da pynshun? Ka la lai pateng briew ka. Lai pateng briew ha ka rta ma phi mynta. Rta ma. Te phi shu lah ban batai ïa phi khyndiat, phi shu lah ban batai khyndiat halor ka jingshna ka jingpynwandur ïa kane ka ïing. Phi pynlut iwei iwei. Kane ka ïing te hap u lah than ban batai mo. Namar ba nga ngam dei ba shna ïa kane ka ïing. Shna ki longshuwa banshuwa ki. Tang ba kat kaba la ei ngan te hap batai hi. Te kane ka ïing long thaw ruh tang ki bor dang beit khlem prek khlem ei ei. Ha kito ki por ba mynshuwa. Ha ki por mynshuwa. Ym don ba shah prek. Peit tang khang phi long kumne. Hooid. Kumne mo, kumne. Kum kito ki dei ki pato. Pato. Te kine pat ki khot ki piar khnai. Ha, piar khnai kiba kum kino? Kito ba tylli kito da. Oh, ki piar khnai ki dei kito. Piar khnai. Ine ki khot shangkhung. Shangkhung. Uto dei shangkhung. Ru shangkhung kumba ki ong. Nalor u piar khnai shang soo pato. Pato. Nalor nangta shang soo tynriew. Pyni to phi lah ban pyni une u dei u. Em, une u dei u Richard. Une dei Richard. Naduh trai. Trai duh, trai duh. Tau ne dei u Rongkang, ne dei Rongkang. Rongkang. Kaba mut katno sien ha ka shisnem phi pynbha, phi repair ïa kine ki tynriew, repair ïa kine ki tynriew? Hapoh 4 snem. Hapoh 4. Man 4 snem. Mynta u snem ngi repair, te mut ka hapoh pat u 4 snem ngi repair pat. Kumba phi mynta dang ïoh tynriew ne kumno ne tharai sha kane ka thaiñ ka jong ngi? Mynta lei lei ba ym don ba sap tynriew shuh. Ka mut phi pahuh ha kane ka juk kaba mynta. Kaba mut haduh Katno tynrai ban pyndap baroh kawei kane ka ïing? Phi lah ban kynmaw tharai? Tynrai ding la kheiñ shuh ba bun. Tang ba ïa une u tyriew ba la phiang, la phiang kumne. Te ngi lah hi ban batai kato ne. Namar une u tyriew ngi kheiñ. Shi phiang u long, shi phiang u long u phiang 10 tylli. San shiliang, san shiliang. Te mut pyndait kumto long ka 10 tylli. Une khot shi phiang. Te nang shi phiang kheiñ ruh ka 20 tylli long ka shi kuri. Ha ka ktien ruh, ha ka ktien ba mynshuwa te ong shi bhar. Shi bhar. Mynta ka ktien shai mynta ong shi kuri. Mynta na la ong la ba 10 kuri. Te hangne ka ong la 10 kuri. 10 kuri ka mut kane. Te phi shu ïoh beit na kajuh ka lyngkha, na kajuh ka khlaw ne phi shu leit pom na shato, na shato, na shato? Leit pom na shato, shato ba la pyndap de 10 bhar de shim ba bun ba. Namar ba um dei u mar rep, um dei uba ki hap ban rep de, u dei u khlaw hi uba shu. Ba shu mih sha khlaw. Shu mih sha khlaw. Mynshuwa ïa theng. Oh, mynshuwa ïa thung. Theng, theng mynshuwa. Mynshuwa ba hangne pon nong wet sha ka. Ka ïing tyriew te. Oh. Mynta pat la don sa kane kawei. La duh noh mo. La duh noh. Oh, ka la duh noh kata ka jingthung ïa une u tynriew. Ka tang duma ba ong. Ong Khasi tang duma. Tang duma mo. To. To shim bat ma phi. To batai. Ne dei ka tang duma. Ba dei ma dei. Mynshuwa ba mo? Mynshuwa ba kane dei ka jong ba ma ba sian. Ba sian ba kseng hi dei. Yang phi jing sa kato ka ba. Te mama shu ïathuh ïa ngi kumba katno sngi tharai ban repair lane ban pynbha ïa kane ka ïing hadien ba kine ki tynriew ki la sdang ban pyut bad ba phin buh noh pat da kiwei ki tynriew. Ban poi tang shi sngi. Tang shi sngi. Tang shi sngi. Kaba mut ban leit wad pat ïa kine ki tynriew. Wad kine ban por ki taïew. Da ki taïew. Da ki. Por taïew mut ka san ngut hynriew ngut bro. Leit pom kan. Khlaw. San ngut hynriew ngut. Nga ïohi ba kane ka lyntang ruh ka rben haduh katta katta. Ka dei da kito ki dieng kiba mynshuwa ba ne kumno. Kum ki jait dieng aïu nga mut ban ong. Kine dei tang ki dieng, ki dieng rai ba ong bro. Dieng rai. Dieng rai, dieng siang. Mynta ki dang don ne kumno ne? Mynta dang don sha khlaw. Don shuh ba ha. Don shuh ba ha. Ka barit. Nga i ba ka jingrben ruh ka la long kumba kan. Don shuh sha khlaw. Oh, kane ruh ka dei ka lyntang ne? Serdeng ne khot, serdeng. Ka serdeng. Ha, kin ka serdeng tang ba ki dei da kito ki jait dieng kiba heh ba heh ba mo. Peit tang ar tylli la dap. Ar tylli la dap. Yang ma, tawei ar lai. Kane ba shongkai mynta bad phi ka khot ka shangkep kane. Hangne ha khmat jong kane ka kamra thiah, ka khmat jong ka kamra shongkai. Habar kane ki ong ka shangkep. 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 Mynta ngi pyrshang hi ban pyneh pynsah ki ba lah namar ïa wan tourist barabor. Man ka taïew, man ka shi sngi sngi ïa wan. Kai. Te ngi kwah ban pyneh pynsah. Te ngi la ïa shna kawei ka ïing ka long building hi ka ïing ka. Ïa shna noh kato ban sah noh shuh kane long shu wan shongkai noh tourist. Kane ka long ka lad kamai jakpoh ïa ki tourist ki nongjngohkai pyrthei kiba wan peit kai ïa kane ka ïing. Te kaba mut phi ïa ka jaka sah pat ka jong ki ka dei la kawei pat ka kamra. Kawei pat kamra. Te mynta te ngim pat ïa khrong pisa kein. Mynta phim pat khrong pisa. Kat ba ïa ai donation. Donation, ha. Shim. Kat jang hi kat ai sngewbha. Ha. Kaba mut nangne shakhmat phi thmu don jingthmu ban. Ban thmu ban khrong pisa. Ban khrong pisa noh. Ban long kum ka lad. Ka lad. Ka lad. Ha. Kamai kpoh. Ha, ha. Namar kumba long baroh shi Riwar ruh ban wad ïa kum kane ka jait ïing tharai ym pat lap hangne ha Riwar lane ngan ong hangno tang ba ïoh ka don hangne hangtai ruh sngewbha map ïa ngi. Ka tang poh ki khot Khasi. Ka tang poh. Tang poh. Ka um. Buh ka um hangne ngi leit da um na wah um shuwa pat don sha ïar don bor um. Nin. Oh, ton hap dih. Te mama phi lah ban ïathuh ïa ka jingrben jong kane ka lyntang kaba phi, ka lyntang barim ka jong mynshuwa, phi lah ban. Ban kane ka lyntang ba ïa thaw ba long shuwa mynshuwa te ban lai nsi ka jong rben. Lai nsi. Ïa ka jingheh pyrlong ka 21 tla. Te phi lah ban ïathuh ïa ka kyrteng jong phi khnang ba ki briew kin ithuh bad phi sah hamar hangno ba ki tourist ba se kin wan sha ka ïing ka jong phi. Nga kyrteng u Pynshoh. Pynshoh. Pynshoh, Pynshoh. Pynshoh. Pynshoh, ja. Pynshoh Khongji. Pynshoh Khongji. Iba sah ha Nowet. Ba sah Nowet. Dei u trai shnong paka hi na Nowet. Na Nowet. Lai pateng naduh kane ka ïing ka la long lai pateng naduh ka por i mei dor pa dor jong phi. Nano ka shnong? Na Nongtngir. Kane dei ka Tympan. Ka Tympan. Bad kane pat? Kane dei ka Tymdiat. Ka Tymdiat. Bad ine pat hapoh? Ine hapoh dei ka Bidang. Buding. Tympan, phi ong kumno i Tympan? Tympan. Buding. Bidang. Kane dei ka Tympan. Sdang, kane ka Tympan Sdang, kane ka Tympan Kynthei khot. Oh, kumta? Katei kawei ka dei ka Tympan. Tympan Kynthei. Oh, Shynrang. Kane Tympan Kynthei. Kaba mut ki buh. Kato kaba mut ba buh ki wait ki sum. Buh ki dohkha to, ndoh sha ka miaw. Kane pat ki khot Tympan Kynthei ba buh ki dei ki khoh, ki star, ki. Ki knup. Ki knup. Ïa kaei kaei kumto mama phi ong? Tympan Kynthei. Ho, ki buh ïa kaei kaei kumto. Oh, ki buh ïa kato, ki buh kato u dam. U dam, ki wait. Ah, Tympan Shynrang kane dei. Te phi buh ïa ki buh. Buh wait. Ki pili ni buh. Ah, ni. Kato ka dei ka wait lam, wait lam. Kaba mut phi la biang tiar lut mo. Ah. Phi la pyrshang mong. Tiar barim. Ba la ei ki. Te mut ha katei ka tympan jong ki kynthei. Kynthei. Buh ka ki khoh. Buh ka khoh, ki knup. Star. Star. Ynda ba ka kynthei ka pyndonkam. Ynda ba donkam kynthei ban neh ban sah, ynda ban. Sam dei jong na phi, sam dei sha long neh sah. Soi. La khlem dei ni to neh, jat kloi. Tang shi snem la jat. Dei pat kaba phi ngi ïa shong hangne ka dei ka kumto mama phi ong. Palong. Kane ka dei ka palong jaka thiah. Bad itei pat i ba wan jingshai nangto phi ong ka i kumto? Pong shai. Ka pong shai kaba ki khot ka pong shai. Kaba mut ha ine i bynta ki pyllait kumto ïa ki tynriew bad ki la shu sop noh da, ki sop noh da ka jri ne nangto, plastik. Da ki plastik. Ïa ban thaba ke. Nang ban shai, hooid. Ïa, mato ka kyrpong ïa ka thiah ki kynthei. Oh. Ka kyrpong. Kaba mut ka jaka thiah ki kynthei ruh ka don. Ka kyrpong. Sha to. Ka dei ka kyrpong. Shong ba jong kane ka. Kane ka almari. Kane khot ka almari kane. Kine te ki dei ki almari hooid. Kaba mut ki shynrang ki thiah kham shane shabar. Shane shabar. Te ki kynthei ki thiah shato sha kyndong. Sha kyrpong. Ap ngan leit peit ïa kata ka kyrpong. Pat ka dei kaei mama? Te ba phi shong. Kane, khot ka neng ïing. Ka neng ïing. Kaba mut haneng kane ka dpei. Ka neng ïing. Ka don ka neng ïing. Te ka thie shapoh, ka dpei. Khot ka poh ïing. Ka poh ïing. Kane shane ka dei ka poh ïing. Bad kane shane ka dei ka neng ïing. Kaba ki kynthei ki shet ki tiew hangne. Hooid. Ba nga la wan rung hapoh kane ka tnum jong ki ïing hyndai kiba mynshuwa. Lehse ka don beit na phi ka sneng ka kraw ka kyntu. Lehse kum kito ki jingkyntu kiba ki mynbarim ki mynbajah ki don ban pynshad. Lehse ha kane ka juk ka jong ngi, ngi khmih lynti ïa kaba kum kata. Ka juk ba mynshuwa. Ong to samla na ka khun jong nga. Nga ne ka khun jong phi nga kwah ban ïa sngewkha sngewman kein. Te ong ka kmie, ong ka. To khun lada ïa I bit i biang lang ma phi te. Biang nga ruh pdiang sngewbha hi nga. Jong ïa i bit i biang lang phi men sngewkurim pat ne u briew. Ani bad kane ka briew. Te tang ba ong kmie ku pa. Wat pu sngewkha ïa thiah syaid wa kumto. Na dap shi snem snem ba ka rta phi pat biang. Pat biang ka rta phi te mut ïa shu ïa thiah syaid wa kumto. Dep ta ka por ïa kut kumba shi snem ar snem. La lar ta ka por ong hi kmie ku pa to khun la biang sngewkha na. Kaba mut ha ita i por ba thiah syaid kine ki kmie ki kpa jong kito ki peit bha, ki peit pniah bha ïa ka jinglong jong uto u shynrang kumno ne? Em, kim ïa peit bha, ki ïa thiah kumto, ïa dep kumto, kata ba long ki ïa bat ïa kata ka tin kular. Ïa bat bha ïa kata ka kular, kular bad kmie bad ku pa. Te ki ïa thiah kumto, ki bat artat ïa kata ka sang. Kata ka sang. Ka la ïa sngewkha kulmar mut ka ki khun ki rai khoh. Ki dap ki swai mut ka phat. Mut ka ym ïoh hok ym koit ym thiah. Long ba ki shu phah ïa ki ba kin tang ba kin thiah syaid. Thiah syaid. Te, kaba mut ba ki peit pyrman bha kin ïa ka jinglong jingman jong uto u shynrang ïoh u dei u briew uba sniew. Te kin beh noh ka dei ha kata ka dur tharai. Kata ka dur. Kaba mut ïoh kin peit shuwa ïa ka jinglong jingman jong uto u nongshongkha. Nongshongkha. Kaba mut, hooid. Kaba mut lada dei uba sniew kim shah ïa ki ba kin long kum u pyrsa kurim ne. Ym long kum u pyrsa kurim. Hooid. Ka dei ha kata ka dur, kata ka thiah syaid ka dei ha kata ka dur. Long kumba ha kane ka juk ka jong ngi mynta ka dei tang kum ka jingshu ïa lang samla. Lang samla. Long kum ïa lang samla ba pyrthei mynta. Lang shi bnai ar bnai, snem ar snem. To mynshuwa ïa thiah syndon. Ïa thiah syndon bad ka bad u. Tang ba kim sngewkurim da. Oh. Kata te kaba nga lah ban ong kumno kata te ka la dei kata ka shongkha shongman kaba khuid kaba suba haduh katta katta. Haduh ba kito ki kmie ki kpa kin ibit imbiang ïa une u nongshongkha. Ibit imbiang ki ïa hun ta. Ba kin ïa shongkha. Hooid, hooid. Ïa hun kmie kpa kin. Te u kmie u kpa u ong kumne, u ong khun wat ïa shongkha kulmar namar ba kane ka dei ka sang ka ma. Shongkha phi khlem pu ïoh ka bor na ïa u kmie u kpa te ka mut ba kita ki khun ki tiew phi lada ïa bakla phi mut ka ki ring nyngkhoh ring sdot. Kim koit kim khiah bha. Sha marai lar sha jingïap lar hi. Ka jia shisha kumta lada shu buh ki ïa. Ka jia shisha. Lada ki pynkheiñ ïa kata ka aiñ. La pynkheiñ kata ka aiñ ka jia shisha mynshuwa ka. Mynta te long shuh mynta. Mynta te long shuh. Haba ngi phai pat sha kane ka juk kaba mynta phi i kumno mama na ka liang ka jong phi? Phai ka juk mynta te ma, oh. La shutom phi ma, haba tang ïathuh hi kmie kpa ba ïa shongkha shongman ba ïa sngem na uto samla ruh ym ïathuh ta. Ki shu ïa shongkha kulmar kumto. Ki ïa, la leit ïoh khun ïathuh pat kmie kpa, la heh shlur ïathuh pat kmie kpa, ong nga pa la ïa bakla bad uta uta. Nga la pun khun. Long kum. Ka jaka thiah i mama. Phi ruh phi thiah hangne em? Hooid, nga thiah hangne barabor. Barabor phi thiah hangne mo? Hato mama ki jingkynmaw ki ju wan ne em ïa kato ka mynnor kaba la leit noh? Namar phi phi la biang lut ïa ka baroh kine kiei kiei kiba u mynnor u don ha kito ki por kiba mynshuwa. Ïa kynmaw dang ym lah. Leh shuh. Ym lah leh shuh. Kane sa tang kum ka. Tang kum ka nuksa. Ka nuksa. Ban wad ïa kata ym lah shuh. Ym lah shuh lano lano. Ka la kut. Ka la kut. Ka pong ba. Kane ka dei ka pong ba. Pong ba kaba. Leit sha ïar. Leit sha ïar. Leit sha ïar. Leit sum, leit sait. Ale mama ngi peit kai. Mawshakip. Shangkip, Shangkip. Oh, une u dei u Mawshangkip mo? Te kine ki lyngdong kiba sait kti sait ïat. Oh, kumta mo. Sait kti sait ïat ba mynshuwa ym pat don YouTube, pat don ei ei te. Ki ïa rung hangne ïing, ngi sait shuwa ki kat ti. Kaba mut phi la pynbiang lut na dong sha dong. Te ki rung artat ha ïing. Hadien ba ki la rung, ki shong thait hang. Shong thait hang to. Hangne shuwa mo. Oh, biang intan. Ni te ba khang. Ngi ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei iba la ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong ngi, bad ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka video kaba ngin sa pynmih. Khublei shibun.